Kan jngai kano, kano kyntei ka jngai. Ar ni ba. Tei sak jit kine. Ka heh bha jaka. Wow, heh ïing. Kane dei ka jaka ba ngin sah mynta ka miet. Ladies and gentlemen, a very good morning. Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka video. Mynta ngin ïa leit shang noh. Te bun pdeng jong ngi ngi ïa leit shang sha kiba bun bha ki jaka. Te kane ka dei ka jaka leit shang kaba kham pher khyndiat, kaban kham pher khyndiat namar ngam pat ju leit ban ong ban leit ban pyni video. Jingshisha ngi la ju leit teng ha kiba bun bha ki jaka, te mynta ki jaka kiba shabar jong ka jylla ba ngi leit ban ïalam kai ki khun, ki lok, ngi don hangne, ngi don ki men kmie hadien, ki khun baroh arngut. Ngi la ju leit la bun ki jaka, te hynrei ngim ju da kham pyni video, ngi ring video tang ïa lade. Te mynta kane ka sien nga kwah ban pyni video khyndiat ïa kine ki jingleit jong ngi. Ka daw ka long ba ki khot ki invite ïa ngi. Ka khon to ka ïit tang khang sngi ki. Ka daw ka long ba ki khot ki invite ïa ngi nangthie napoh kawei ka resort nangthie. Bad ba ki ong ïa ngi ba ngin wan ban wan ïalam ka family, ki kwah ban ai ki jaka ba ki don nangthie ka resort ba best bha ki ong. Ngam pat ju poi mynno mynno ruh, hynrei ngin ïa leit mynta ban ïalam kai ki khun, ngin peit haduh kano ki enjoy ki khun, kano enjoy bro, ba kano enjoy khamtam i men kmie. Namar mynta lei lei ka la dei ruh ka sngi kyrpang jong ki kmie, te la ïoh ban ai treat ïa i men kmie da kane ka jingleit. Biang bha. Mother's Day. Te ngin ïa mih mynta na Shillong. Te bad ngin ïa poi shatei kumta hi, nga try 1 baje ei. Ngam da tip ba hangno ka lynti, hangno ka jaka ka don, hynrei peit ïa kane ka video haduh ban da kut. Te lehse lada ym lah ban pynmih lut ruh hangne, hynrei sa nang peit ïa kane ka video ban sa wan. Hano da khon ngin ïa dih mynta sngi? Lai ke hano? Cha jngai ba. Cha jngai ba? Chano kan? Hano? Stai. Ha? Kan jngai kano? Kano kyntei ka jngai? Ar ni ba. Ah, ni. Kan jngai 1 kyntei ne, 2 kyntei ne, 10 kyntei? 10 kyntei. 10 kyntei? Ah, ni. Pyndih leh ai hate? Lada jingki sa, baru lagi na i. Ha. Wera. Leh ïa, ïa da chu leh ki eh wan noh. Leh ki. Nte lan? Se ka ïa lan? Kani mo eh? Swimming. Swimming ra? Ah, ni ta. Ta hap ong ïa ki bru nte kan. Hap ong ïa ki bru nte, ki en ki bru ki bi peit nte ong. Ki mama manager baroh ki tu ki bian bian nte. Hap ong. Ai ïa ngi da ka jaka bin jngi. To. Bin leh ïa da. Pamja. Oh, ka ji bro hape ham? Ha. Pada kani ma. Ta. Hape sola. Sola tet ta. Pada nale. Ta. Te ta. Ya kan? Bang bang. Itu cukup sa. Pei, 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 sar ktai pai. Pem long ren bam tu. Unai bi bam papa sap dokon. Ha? Tapi tu yang lojong empat. Juice. Bas bang, ngam tip ka juice ka dei sugar free kane. Oh, dei ka nyam nyam nyam. Kalau ka long blood de ma ka bang. Ka long Ban dih bun um da sngew eh eh dei. Kine ma kim dei trai ki um so India. Um so India te kiba long sugar sugar. Kan na teli an ki fish nte. Kan ni ben. Ah, ni. Jingpun ha. La ju dih chim fish nte. Aha. Ale hap leh kumno ban ïoh ïa ka fish? Ïoh ïoh a fish na chela. Ba ïoh fish na chela? Da wayam. Da wayam? Oh, tu bi ai, tu bi ai bi. Tu bru bi ñiah bud, tu mama bi ñiah ïa kali. Bi ai po plastik de. Kumno phi kynmaw? Ha? Kum ki apple. Ki eh? Ki ngap ïa nga. Ki ngap ïa phi kum ki apple? Ni. Kumno? Ani la saw chichi. Long kum ki apple. Papa de la long kum ïa, long mukwei. Ha? U long snep kor. Ki miang papa peit, mar en sniew. Ni u surok ni. Ani, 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 speed breaker. Budum, budum. Ani, sorry. Ïeng noh, noh, ïa ke, dan chi noh. Am de me. Okay, ïa kan. Sisi ba nde nde ante bab. Let's go eat. Bam ja shoni shong sning nang tung si. Eh, u ju pat hiar la doi. Ap chwe, ap chwe. Nga doh siar khlieh trai nga te o nang lah duh ktung phi man. Ba khot? Duh kdak, duh kdak, duh kdak. Mana? Tengah petelun, tengah petelun lah ya. Papa, chuan bukan. Papa, ang chulai. Sorry, Mummy. Tu la chit kan, uf, la chit. La chit ka sngi. Okay, chong noh, thied noh. Kumno te dep bam jim, te bam chips kan. Phi kine ni ki auto ba chibun me pa ki auto. Wei. Ki auto ba chibun me. Gitu. Tu. Cha, cha, cha. Kumte, kumte, kumte. Lem te, lem te. Dah makan, dah masuk klip. Alright, done. Done, done. Kan thied, thied, ap chini phi papa phi ap. Thied, thied. Done, done. Poi Byrni mynta ka sngi ka shit bha ne, thuh bha ka la shu lhop bha mynta por boi jong ngi la ïathiah. Sha sha ban ong ban leit Guwahati, ne ban wan shane shu kumba ka dei ka jaka sha jngai ba. Te mynta pat te sngewbha tang shiphang la ïoh ba shu wan shang. Ym lap sngewthuh shuh ka por ba nang trei hangne. Oi khan. Te paralok ba ïa kwah ban wan kai shane. Ban compare khyndiat. Kane lehse kan compare ka jaka. Nga da shu peit ki dur ki compare ba, te man re. Kan long kumno, da la poi shathie te ngam tip. Lada da pynthiah kumne te da ai seat belt ka kham skhem khyndiat khyllung. Da pyndait seat belt ban shu thum hi kumto te eh ba. Oh, oh, ka dei tang nangne. Thikna? Oh, kumno kam pat poi ka sha Guwahati. Oh, dang dei Ri Bhoi hi kan te te. 3 kilometers nangne. Oh, te shu kynmaw ba ka don na thina Byrni phi ïa kham khmat khyndiat. Ka don ka lad. Ka phi hap ban rung sha ka liang ka diang. Oh, namar ka dei shi te ki thaiñ. Kane te da ha Byrni ka lu. Green Hills. Oh, ki bun ha pleng ki resort shane. Surok kham sniew hi khyndiat shane te. Katno minit ne? 10 minit. Kane dei tang 10 Killing kane surok, hoi. Killing dei ka shnong jong Karmi dei, Karmi te paralok ah. Mut wan kai ïa shane te enjoy hi dei wan shi dus free from all of the noise. Welcome ku Nong Ski Sik Pitim. Dei kane? Dam lait kali te hap shu ïa bah hi khun. Oh, di kane kan. कहाँ में? क्या? पार्किंग। पार्किंग सीधा आगे। इधर से जाइए। वहाँ से? पीछे करके जाके वो राइट जाना। ठीक है। Oh, di bun bha ki ki hai. Sir, parking ka? Eh? Oh, di kane mo jaka Shonglieng. Ïoh di jaka Shonglieng. Oh, nice. Kam pat da jngai te na tai na highway. Aha, jrong tra. Jrong tra dai. Heh bha ki kham building. Reception shano? Oh, shane ruh don la ka jong. Ni kane shane pat. Oh, heh bha ta jaka. Oh, sa kini kini. Oh, di ki ïing. Kini, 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 ki ïing, ki ïing trep. Itai sak. Jit kini. Dei kham long ki villa type. Oh, nice. Te ngin ïa sei kumne shi round shi round ne ka heh bha te jaka. Nice. Pidu tu madan ne ruh. Oh, di khan peit best na. Plane tu shane. Pa. Oi khan. Maskin chawan rapal ta chini. Wala ke poli. Ha. Ah, best jike. Ke heh bha jaka. Wow, heh ïing. Hangne ki ngin ïa sah. Oh, ne ka jaka shane ruh kaba. Ter ka mut ki don um. Mut kane ka jaka ka dang ki dang shna mynta, ka dang shu sdang. Te ba nga sa pyni lut ïa phi baroh khoit mo. Sa shu peit pat ïa ka video kaban sa wan. Te mar kane te ka jrong bha, sa pyni lut ïa phi baroh khoit. Everything. Kaei kaei kaba don kane ka jaka baroh khoit. Te nangta ngin sa ïa peit pat ka long kumno. Chalo. Oh, di te ka room. Chita ka room te bro, shu ong pat hai re hai. Nice, peit ka shuwa tang ïa ka pynkhana shuwa shisien. Oh, ka biang tu. Kane la ïa rum tip tang ba. Shi kop ba ka biang. Hei, hei la, hei la, bro, kane shi ka la nga lu dang la. Adun knu, adun knu. Oh, long tu. Oh, nice. Flop ym ïoh ri te ki room te shi jrong. La dap lut, hima ba ka dei ka sngi kaba ïa rush lut baroh baroh, te ka daw ka la kham dap. Anyway, ngin sa ïashem mat phi ha kawei pat ka video paralok. Khublei shibun. Ngi la poi suk shane, kane dei ka jaka ba ngin ïa sah mynta ka miet, te ngam tip katno miet ngin ïa sah hangne, te hynrei katba ngi lah ban sah ngin ïa shong hangne. Hello, sir. Fine. Ah, thank you. Te hangne don ïu ïu, don hangne ki fridge ruh ka don hi ban phi lah ban thep ïa ki um soh bad ki kiei ba phi lah ban ïoh. Sa ïashem ïa phi kawei pat ka video paralok, sa peit ïa kane ka video ban sa wan, sa pyni bha ïa kane ka jaka ka long kumno. Peit ngin sa ïa shong, ngin sa ïa pynlut por bad ki khun bad i men kmie. Sa peit ïa kane ka video ban sa wan paralok. Khublei shibun. Ai nguh ïa U Blei ba ngi ïa poi suk. Yes, chalo kai.